Bapinyo ia ki kubur man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ke channel kana kicha. Ka Voice of the People Party VPP haga jingelang bala pelong haga sautrik uyayong arhajar arpulai. Kalasiam ya garai ban pha jing tho sha umentri rang ba kajala ba sha usong knor ka Meghalaya Legislative Assembly ban khot ya ga dorbar ba karpang ban yatai ga jimpentri kam ya ga roster system ba ya ga bah kam ha kajala halor kanongrem jong garai jong ing bishar badan burom ka Meghalaya High Court bala panmi ha kalai tri uyayong arhajar arpulai. Kenang menawan ra ya jingga sotu baiba ya jingkta ka roster system klem nawan ra shwa ya jing penkela ha ka rokom ba kam ka parti kala shimru ya garai ban pelong ya kijingelang baiba ha kinong ba jong ki district bat ki subdivision ha kini ki sngi ban wan ha kini ki jingelang la rai ru ban ai ya ka jing penshai baiba shapang ka jing don kam ban jingrang ba persha ya jing persang ban Tingen jubor ya kawai kaktin kari India baro kawai mat kajing dan kam ban pendrong no ya kaktin kasi bergaro ha ka kernet ba prajong kari ti sensyar kari India. Laya werik pai ba ban yawan sengap ya kajing pensyai ke parti ya kitarik jong kajing elang onsa pentip kamaden.